ki pajba nong shong ko umroi dong rodeo ne ka sngi klei mi pajba nak bantaban panpau jing percha ka bujur halor ka jing sya pen ria no e ka washington ne ka jakasa jan ka bala pen mang pisah hadu khat riu laktam lengba ka CSR jong ka Airport Authority of India namar mentapat da pen ria no sya ka we ki jaka bat klem da te ha ka te ka jaka ka bala thumu ban shna nak jing ethu di ki pajba jong te ka dong loong baka nongrem ka bala penlong ki bagi habban mi pajba ka dei namar bagi ladon ki nongilam shnong ko umroi ki bala don kti ka ban pen ria no ka we pat ka jaka bat ka balawan rajing e pat iki pajba ki basong hapo ka te ka dong Shop nga man ay kading sungu ya ka seng RDSU ka pala mi sikmat man pen ki imbyang ya kani ka kam ka ba pelajan yap no isundon mar mentana du snem arja khatra mila bu kani ka approachment na mentar kani ka wasingkhat jong kani ka dong amar ngila du ya bun ki jaka sajan hang ni amar na mentar jong ketika kendro jong ke airport te tolong ka jing du nong yang iba lengba gini ki nong yalam snong ki bam sungthu kila pendu nong yang i si kade bat jing bana war kalong ba kila ra no sakloi pat ka dong na kani ka dong ka badai ban ka hok ka diga ban yok ni ka dong na ka beneficiaries ru ni ai ka kerteng kila ban li check apo ka airport ru bang ni ai ka kerteng jong ki nong song jong ni ka dong rut yo umroi te ndrei lara no ya kani ka skim pat sakloi ka benta te katkum ka jing yo imenen ha ka press ka T7 ba wei urang ba jong kani ka dorbar snong umroi nongra udi chairman jong ka dorbar snong umroi nongra ula phla ba uang ba ara ya kani ka skim sakwai ka jaka namar ba ka dong rot yo umroi kamdon jaka banchina ya kata ka skim nrei kumaki kilaiwan chakmat press iko ban pni phi ba kini ka jaka kolong ba harut jong kani ka wa bangila plan banchina ya kata ka washinghat kawai ro kolong ba kini kani ka tolong ka dan hani hajan jong kani ka wa lada lei lada slap lei kamut kate ka nawa kawan ban kelup lang ya kani ka di te kolong ka ek ka ba du nong yangi namar ngindon sos da koi kawai jaka di ke datang kani nama ku kor sene kam dalong permanent kamlong regular te kaditang kani kawai ka sos ka jongi dari mentangi so si manong ba lada ka saw ko umru bapli banyasum hake sum da ka jo ko jadi da ko ka jo ko ya sum da ka jo ni te lada de bangi yo ya kata ka skim lada ngila yo ban pentre ha kata kamut hangani ka jaka kamut ngila sutho kumno ban plan pat ban ya da ya kani ko bakan long ka ba khoj ba suba khamtam haka koi ka khia ngidon kam ya khoj ka suba andre hani ka dong ka jongi amdan ya kata PUI dalam kemal lejong kalong ko ba jabo jaban hani ya bedi ya kani ya be ba mi kani ya sum na kani sat da kani te kalong kai ka ba bakla kom kan jong tu yi kang ba kai bai ong ba kani ka dong kam dan jaka ban chna ya kata andre pila ban ring da ka dur bat ban pni pa ba hani ba ka dan kani ka jaka kani pahu bangila mang na ban chna ya kata batru tharai ka airport ka khni lenti ban wan pe no ya kata ka jing tre jong ka andre kat hadu menta nanduk senam khatra hadu menta arpho la jan ko so arpho ru andre empat don tak don chen ang kilong kamiru kan nong idak dakat so si ka bakra mo habang idu yo kan ko sing hat ka jongi habangi wan sajan teng hakani ka jaka bunsen hakasi sajan ni bun breu ngin hapet sakwe jaka ki jaka ngin hapra dakilen tang ki bunsen ki khon ki le so daklawan pa saying kikti biang balay kun kikti kami bangila or ho bakakti kalenti bakti ki jaka Rina kata kata ni persya kanya kata ka jingle jan kita ki rilang ba mo baki ang bakimdan ya kata jaka bangi bansna ya kata ka singhan nrei na kalyang jong ni kilong kini karno haba fi wan ha kani ka jaka jongi wan pek wan jingo idap da ka jing sokman ka bakra te hadin ba nilai i untuk menin hakati sagan ba katu kan ingot ki rangba jong kan ka sinong umro nongra ipin i ba lara no ya kan ka skim jungi ka ba mang hang ni te ka jingdu jungi te ni pin i ya ka jing persya jungi ke ni persya nomor kata ya kata ka jing ra no ya kata ka jaka sat ka balamang hang ni ka sum ka jaka sat balamang hang ni lengba kata ka CSR project
bala ai dak airport te hande ke lara no soi te kata tang ini kalau kata kesin ban pen iya ke persya ni snow balong tang kejeng lengok ini namar ki klam ai kejeng keli yang iru klam yalum klam yalang bala yo ako order pe ba peni kata kacaka nre ki suong baik ba mdon caka te kata haru kalong ke babaklah ni kalong babaklah nre kacaka te kani kar kani ya ngidon kerhai seduk sate seneng kacaka ngidon man senai